Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U President ka HITO u la ïathuh ba la 8 tarik lashai ka sngi, ka seng kan leit ban ïakynduh ïa u Bah Ernest Mawrie, u President ka BJP, ban ai ka dorkhas ban dawa ïa ka jingtohkit jong ka Enforcement Directorate, ED, lane ka jingtohkit Central Bureau Investigation, CBI, halor ka jingjyrsieh ka jingkhaïi dewïong be-aiñ ha ka jylla. Haba kylli u la ïathuh ruh hadien ba ngi la ïoh ban kem ïa ki 18 tylli ki trok kit dewïong be-aiñ hynnin ka miet, mynta ka step ki don ki briew kiba la phone ïa nga ban ong ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew bad para Khasi. U la bynrap kane ka dei ka khubor sha ki briew kiba phone ïa nga mynne mynstep, wat ju shim kyrteng jaitbynriew lane para Khasi namar kiba bun balang ki ïap thngan. U Bah Dkhar u la ong ka sorkar ka ong ba ym don revenue, hynrei tang mynnin ruh da ki phew lak ka revenue, ki ong hana ban wanrah casino ban ïoh revenue ka jylla. Hynrei ïa ka revenue ka jylla ki thep shapla, ki thied building, thied ïing bad shna ïa ki office building, bad kane ka long katkum ka jinglap jong ngi. Ki high level ki don bad ngin peit hadien ba ngi la pynmih ïa kine ki sabut sakhi, ngin peit kaei na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla un neh kumno, u la bynrap. Sa chwa ke. Te me ham pulai ro ma. Lun biu. Di ti. Yang mulun. Tip ti. Kit bhara malik. Hei entry ke. Tip ira hi, i nang trip la nang ni pas trip nang. Te police kan no su phi. Ru tip hi, i entry chwa kita. Yo entry phi. Tip ira hi. Yo malik. Number chwa kita. Yo malik mo me. Malik mo hap. Mo hap. Dai ma dai hap ni nu. Na sport. Sport ma dai pisa chwa phi. Te me ham pulai ro ma. Yong lun lun. Ha? Yong ri yong ni yam. Yong dang dang. Ke lun. Yong. Yo pelai me. Te pra yo pelai ya. Hei entry. Ha? Hei entry. Hei entry la yong high level wan. High level yo te hei yo high level se entry. Te tip ra ira yong ha ira. Te man ong bai ong high level la bai. Ong high level ira wan le. Te man na poi sanat kam nu lem. Ha? Te man poi sanat kan mo me pulit pelai me. Ha? Ha? हमको मालूम नहीं जो कौन किसका हाई लेवल में देता है, क्या करता है। कितना देता है पैसा? मालूम नहीं sir, high level का कोई तो नहीं मालूम। गाड़ी साइड में रखो, क्या कोयला कहाँ से लोड किया आप लोग? ये सुतुंगा रोड। सुतुंगा रोड? हाँ जी, 7 किलो। सुतुंगा रोड आप लोग उधर कहाँ से, गाड़ी कहाँ का मालिक? गाड़ी मालिक है गुवाहाटी का। गुवाहाटी से इधर कोयला लोड करने के लिए आया है? भेजा है सर, हम तो ड्राइवर हैं। आप ड्राइवर है? जी सर। तो उधर लोड किया? हाँ? हाँ जी। कौन भेजता है आपको? मालिक भेजा गाड़ी लेकर। तो वो पार्टी लोग जो आप एंट्री देता है, क्या नाम है उसका, मालूम है? मालूम तो नहीं है। तो मालिक को फोन करो, बोलो, अभी फोन करो। हाँ, फोन करता हूँ। अभी ले लो, बोलो कहाँ में एंट्री किया है, नंबर नहीं इधर में। जल्दी जल्दी आओ। करो मालिक को। ये आप बताइए, हाई लेवल का किसका एंट्री होता है, उसको बता दीजिए सर। Hello. Oi. Oi. Oi kong. Oh, yong phi ni ka mo kit kong. Oh, hinu entry phi kong? Ho ya? U Tiu. U Tiu yong kur kong ïur ka number phi ni. Oh, em ka number gari phi ni se, Tiu ya mai. Ho Tiu ya entry se ya tu Tiu. Tu high level. Oh, phi la high level entry phi. Oh, te ma ler ong du khar phi kam te yong high level na te. Oh, ma de entry phi high level phi ya. Oh, ta phi ya do entry phi high level te tu sap ta.